Kini kalong ka kubor, kabang ako banay, hakarukom jong kajing ay jimut. Hagabday bat kijing ki ba persya ya ka sarkar. Bat nga ko aban sedang da kajing kali. Bat kajing kali kalong bali ba ki jing ki ba jay jay. Kilong ki baklan bat ki balaban penpoy ni syakatong jung kajing jok. Kadauhi kalong bala ringi jet ban penong ye kijing ki balaban penmi ye kijing mensau kijing kelmar kanong ka kabu ka bakrao ye ka sarkar ba kan ker na kijing kitkli ka sarkar kan general comment chikadeye bala ka kijing ki kot no tang ha kijing plumar but on kadap no ru ya kimat ki badai bani kren ki badai bani kun ki bakaya sarkar kan hapan juba hakaba ki briu kini kren no ye ki wipat ki benta kum ki jinge ki jing shapting ki jing red sim ki jing penrem ki bami na kini ki jing plumar ha ki jing ki kumta kanong kababha shibon laring ipin tikina bagi jeki ki bagi pelong persya ek sarkar kinum thau jingkumar namar kanong rukalat ka kabu yikiri shim kabu bakin pinmi jingkumar knaban pinput nam yeki bakhot yeki jeki namla ru klem dai kublik kerpang ikinong ilam jong kakasi Students Union ki ba kloy ban penpau kumba kila penpau haki kot kubor baki pediang ya ki jing kentho ki jing wodong haki bedi bat kani ki jing ja kablami hakani kasi kabakila penong ya ki jing ki wat lada kila penshai na du kasi baningkong ba ka jeki jengki kanong ka bajay jay nga penrem juru ikibriu ki bashim kabu ban penmi jingkumar hakani ka jeki but ka dauhi ka bapno bakini ka jingkumar kan mi ka dena marba ka sarkar kala bakla bat kamshim na penbiang ikibor pahara ki babiang wat hadin bakil tip bagandon kani ke jeki lara ka sarkar kan jin la pinbian iki bor pahara kinong sim kabu kinami ola ban penmi iki jing plumar akajuk opon nge pendrem jur yaki seng kali kamai ki bana asam ki bala pelong ye ke jeki persya ke ni jingja but bakata ka jingki ki jingki kalong penban kum ke jing pen ibor ka pamia hap dor bat ka i ka belaja hakani kalong ba ka jingi kini kalong ka kubor ka bang kwa banai hakani ka por ka pamenta